Khublei phi baro kum kinong kitkam jong ka Shillong Christian Children's Rally iwan hakani ka por ban ai Khublei Christmas ka basuk ka bakamen ya phi baro iwei piwei kinong kitkam kinong yalam kidkhot jong ka jing seng khna bat ki Junior Christian Endeavor Society baro ki bahapo ka seng ni wan ra aru ka jing Khublei usnam thmai ya phi bo unlong usnam thmai ubadap jingkerku usnam thmai ubanyo ya ka jingkot ka jingkhia walangi la do ha ka ne ki artli ki snem ka ba kum ka rally ngim shim la yo ya ka no ka lat ya ban pelong ki program bat kum jo ki seng baro kim shim la yo ya ka lat ban ya lek ban ya khmi ban ya jingo na ka wei ka seng shaka wei ka seng henrengi bo Khublei ka jing duai bo blei un kurku ba ka ni ka Christmas kan wanra ki jingkerku hakaba mangi baro in IT Khublei haki jing duai bat kum joru nginam klet bangin phai Khublei ki jing duai bakani ka snem arajar arpuar bakan dalong shisha ka snem ka Khublei unte ki jingker khu ki jongu halor jongi habaro ki seng habaro ki khon hep khna ki beret bat kerpang ya phi baro iwe piwe ki ba pek bat ki ba khmi ya kani ka program to Khublei ka jingsuk on kurkhu ya phi iwei piwei Khublei na kamta ka buram jongu amen.